Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Joint Action Committee jong kilay tili ki polling station kata ka Langdong Day, ka Mausmay, bat ka Misay. Haga sining kong jong katayo, kalalet banya kendu yaw Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District. Ban IT ya ka Dorcas, bandawa penjiran ya ka jing penrong kerteng thamay haki epic na kabenta ki arpuway tili ki shnong jong kilay tili ki polling station. Uba Jeremiah Dekhar, u chairman ka JAC, kilay tili ki polling station habakren siya kilat pathay kubor. Ulaong ba kani ka jing karpat ka day halor ka jing menjur ka KHADC ban penne ya ki arpuway tili ki shnong na kilay tili ki polling station. Daka special session jong ka KHADC men ha ka khat khanday tarik uno opra men chimsnem lingba ka Constitution of District Council Amendment Rules R1000 arpusaw. Shusho ulaong ru ba kumbala long menta kani kabil kadangdon ha ka District Council Affairs ka Sorkar Jila banle ya ka badon kam banyo kamuhor na ulat ka jila. Kinongyalam ka JAC kila karpat yu Deputy Commissioner ka West Khasi Hills ban pha ya kani ka jingkarpat siya ki office jong ka District Council Affairs ka Sorkar Jila. Barha ka jo ka poru ulak lakarpat yu ba Preston Tinsong usimbot menteri rang ba badaipet ya ka District Council Affairs ka Sorkar Jila ban pinkloy ban pinyo ya ka muhor bat ka jingmenjur na ulat ka jila. Ka JAC ka Joint Action Committee jong lightly ki polling station Misay Langdong Dai ban Mausmay ngilawan ban ya kenduk kerpang yau DC ne commissioner deputy commissioner jong ka West Khasi Hills District hakaba ni pensngiau ba ki arpoit li ki snong ki ba kentup lightly ki polling station menta ngidang up ya ka jingmonjur lene ya ka muhor jong governor jong ka jelal ne jong ulat jong ka jela te ngila ai de jing tho ba namar ba arpue artarik kumbala bena kumbang ngila i ha ka media ba ka dei ka jing perung khaddu ne ban penrung ya kano ka ipik ka badai sya kano ka constituency te menta ka singi ngila wan khnang shane ban ya kadu yu ban pensngeu ba at least la kumno ban penjelan na kumta kini lightly ki polling station namar ba menta ngidang up ya ka jingmonjur jong ulat kumbang ngila i hangne ngila yo la nadu kat khandai tarik ba kala pas kerpang ya kene ka jingkerpat ka jongi ba ya arpoitli kisnong lightly ki polling station kila monjur da ka KHDC kabala monjur lengba da ka Constitution of District Councils amends rules arja arpsau kila monjur ban pen phai biang ya arpoitli kisnong kamut kini kisnong ki tanggulabi jaslar poryu hawe Maukar, Mausmay, Porskan, Lumoblay, Hadok, Lumsosan, Porla Nongtrai, Nongdubir, Langdongdai, Moguru A, B, C, Pormaulin, Umkap, Gabur, Mesay, Porthanang, villages under 28 Ramrai Jerngam constituency and add the same to 29 Motion Road constituency. Today halor kani ka banta ba ngidang up ya kamuhor lane ka jingsoy jong gubernur hakabede bat ka jing monjur ya kani ka jing monjur kabala pas haka session kerpang jong ka KHDC men haka khandai tarik benai bakat arjar arpsau ke mentang ila yo banya keren batu deputy commissioner jong ka West Khasi Hills bana kaleng jong ya ka ai ka ba ka notification ka tha al ne ka DCA ka tha u bud baik kat kum ka notification temen haka juga porung ngela karpat yu ba at least lakum no ban forward no menta kasngi hi ya kene ka jingkarpat la ne ka jing sngi ka jongi sya ka DCL ne ka District Council Affairs Department syate shilong khnang ba kin yo il ne kin yo sngiau ya ka jingut jingnam jongi ki arpoit li kisnong ki bahap ha lightly ki polling station te ni nakaleng jongi ka JC ki lightly ki polling station ni karpat ya ka sarkar lengbau ba Preston kumjuru ya ulat badon burom jong ka jela Meghalaya basngeu bha ban penkloino ban soy katkum kane ka jing pha jong kane KHDC bala monjuringi ban penni bai haka Motion Road constituency ban pha jubol ne ban pha yangi sha Ramrai Jerngam constituency.